Kajing tia ruslap bat kajing jor kajing silai bat kabalane sitio lenter haubna jilio araja arpuar hakatain dangar kalawan ra bat bu jingma kabakrau ya kumba prateli kilonging kibadan hapo kaput ban syarong no hakawa umngi kabalawan ban kesam thamai haki arteli kisnong bat kalawan ra ya kajingdu kabakrau hakalai kawan bat kumjuru hakarep karyang. Kini ki arteli kisnong kibadan hapadeng kajingma kidei kisnong dangar dop bat kisnong lalpani kibadan kaput bat kari Bangladesh ki bahap apo ke mausan ram konsumsi hakaba kawa omni tang namar kajing slap jor basitio kaladep bat bam bat khlong ya khando kabayar kumbalai spa mitar haka jingjingai kabolong si kilometer tam bat kani klapen idak ba kini kisnong kilaru ban sarong sa Bangladesh. Halo kani ke jingja na kaliang omeli ka thai manta kasni ula hiar sekte ki artili kisnong harangkat ke jingsanan lang ki he officer katnat water resources bakun thop uba lamprang shooting uba de superintendent engineer ka water resources Shillong circle uba WL nari SDO bat uba ML lawai executive engineer Shillong division harangkat bat kinong ilam sinong. Ada hadun tai nadu bagan tai ki siap tu don bagan Aku kasih buat apa ya meter jung tap bakile naka energi es ketur larat kita jung malam memang teh sah sipur sedang. Malam sipur sedang. Habayo bani kran bot basan syar lang kharsandi ubade nongsong snong nakadangar loithu bakane ke jingsa penjot kini ki artili kisnong kade nak jingslap jur haka khatnriu bat khatnyu trik bna jile mentau snam haka ba ka wa omngi klayolat ban bam thamai hapo kasnong dangar bakan thop nadu kamadani lekai bat kini ki artili kisnong bat ulaban rabru baladaja bak sarkar kan slem ban le yakani lada wan biang uslap latikna baki pratili ki yeng kinsa sarong no. Te kabajur kare menta usnem arjar puar kam tam kane kar khanriu khanyu tari jong jun kata kade kabala jur pi kane kawa umngi katui nang te na umpung ter na balat te ka babam kare kal namar ba kane ka level hang ne ka don ka kandukti te enta kadau kane ka kano arsut ka bam sini spo te kadang tui kadang ngam spo kadau ka bam kane ka wa umngi kane kisnong Tiada nomor makan ke kendo kalau ke kendo ke bakam kendiat. Tiada kajing kentur jeng ke kajing pentua kalau kam suki. Kadba ka balat nomor kalau kendo siap ka state ba kajing tua. Tiada lara ka slab yang samanta benar Julai kini ke ying ki badan nel tikna ban hap cepo. Ngi sini ngi de snong ki ba lang sadin. Bon sini kijing bar khoi ngi pai kmat be chowe mele. Te hakas arfu tarik chief minister lawan senia dangar ketu ka jingjia bayap beriu baban kendeu te kasnong dangar dop lalpani kila submit ka memorandum show kila iku piru show MLA te MLA ru nalo kata ka memorandum o labudin ya kene kam te na kaliang jong kasnong dangar dop lalpani kila snai ka coordination committee bani trilang baru artli kisnong kumjuru ka dangar nanne sakmat nak menta banyadai kene kawa jang ka jingtur jong kene kawa bar ka jing tua kendeu ti hadin ta ngil tho ek application bad MLA un sapon poi saki jaka ke paper kan badai nak menta ban le kerki banyada ya kene ka jing tua jong kene kawa umngi ka jing yar jong kene ka jing jaka tua kalong kumbasi kilometer siteng na du nang tinda fencing border sadu seta sedangar ketika madan football balik kai kena angti hadangar angti usiap kamadan ke bahe ba gile kai cricket ru tang meneng keliur khandriu khanyu tarik kalamadan lut omi isu ikne kamadan tina marbak de ka ka toy arsut nang ne kawan dungbe sene sedang rob mar kata ka jing ta an kong kalong ka dangar rob hak bakin ki ying kilo na hajan kidon ki pain khanaru ki belasna kham paji mensua kini kil hablut sepo te kadon ke jingman mar kata satang mentau usnem le sedar ka juryang uslap kini ki ying kato kini kin sahab barkalong ki jing sem sitom sibun yang kinong kendong jungi sene bantit jaka sewai pat barisna ying arsen lesin ha ka jing im ki jungi nomor kata kadon ki jing kata ka bakrau kati kesnong lalpani setang kato kane lese kanang le mentau usnem setang kato kane snem kathiru kala jan hatmi jing tua kasura ka bangi de ban yai sabodar hat mensua ban kid iki mar ki mata ki norep jungi gile di sabodar hat Bangladesh mentangim no su ban yai ngila ban yai kelai nang te na dangar sate sa hurupu kini sa pendan bosra teter ban poiste kala bon khia ka kit ka ba namar ka bai kali kala jengai kadba lara ka don ka di kasura khane kala klembam ka ba mungi
kemud kali kawaru kajan katu ka jingking kolbat kabala sna man swa ban yai kali kumpai katuru kelatwano namar ka jingkentur jong kene ka umgi te hakaju ka por kai ka ba matam kalomba kane ka level jong kane ka wa kanang mi kisnem kanang hiar ngi kita kisin hakawa bawal hakaba ka jing tua jong ka khendeu na bor aleng ka khamne namar ba ka kham ka khendeu ka ba ka debor tha sapo ma ka kti ka tuj ka jing jiliu kumno hadu mentah stan food chaneng kala jiliu ka jing besar jong ka yakane kas yakane ka floor jong ka wa maka ta kadon ke jing ma ka bakrau ingi kam tam ya kadangaru lengba jong ka diversion jong ka yakane ka wa umgi nang ten namo shalia ngi bakawa nang tenal mailam mentakwan turbe jenis dangar takadaw kadon ke jingman makane ka madan dangarang ne kadan kemadan kebala sudah datang dah siap ti usiap bunong ayu hamat ka ladarang rutwal dadon ruking dia kam dan kanu ka jingeda nama kata ngi kerpat dia ka sorkar jela bahkan pai kemat kenang kerpang syakane ka thaing ke jungi kumno bangila banyada ya kene ka wa na ka jing tua jongka kumbala jia ya ka jingker la ka lewa ka bano patabut ya ka balat mandar ka balat ka sos ngai mensim maka ta ngiru ngi kwa la kumno bah ka sorkar kan ya dai ya kene ka jing tua kendeu pateng hadu banda poi sensan sejrong kenapa ka jing tua kanom jasu ka jing yar de la kumno la lais pa mitari ka labam kun ko mensua ka ka ya nastai pini tik siap baru kai ka ka ya nastai mensua karba kane bro ka jaka ba yai ka ta kane kade ka kandau mensua kide ki bri jong kini kinong dangar dop hangne ki ba ki thung kwai ki thung si re menta kim don chu ki lahab lo spo une usi ru menta pe lahab sapo ne udem barang sa menta hari khambun kila hab no seneska wa dan magata kamlong su ban le kumno kila don ka lara ka sarkar ka muslim me kane ngiti kana ba ka jingbam jong ka kan kata ye kini ki ying kisem kidon sausan teli ki ying ki mentak balodan hatmir te kine kita tikna bakin ham te ha ke jing ong jong UMLM ne ba HM Sangpliang ula kerpat ya ka department water and resource department bahkan le kirki khnang bani dan ke jing tua dakino kilat ki balong kirki khnang bakata ke jing trei ke jing chna ka ba kham he kanwan te shwa jong kata ka tanar water resource kan le ka badon kam kirki na ka menta bani dai kini ki ying na ke jing tua Nakaliang uba ML Lawai uba de Executive Engineer Shillong Division ulai thu uba katnat water resources hakini ki khindiat sngi kan sapha jurip janai biang sasisian hakabai de bat kani ka jingja jong ka jingsha rongno kisurok bat jaka apahara sipai BSF bat ki jaka rep bat lamang tengka kuma sanpho lak saneng nakabanta ban marmot swa tangi kitu ki bedon kam ya mentai kamta king lai kren kamta hingai kren baka kami kan sedang no ngendiat itu survey singi baar tingin frame estimate tenang tangin ingin sedang no ka kami ingin ai kini gibrio kiba nang ni lokal nang ni rama ki kin tri bhangis tu bari ka yeng asam ka don hajan wa ti kin tri bha kani ta pai kani ki san tholak ki chaneng me kin tingi le lu bar khan san tholak chaneng minimum san tholak kata ki critical mentangin pe critical part Habai keren bot ba Himalaya Sangpliang hadien bula dep banjurep ikti ki artili kisinong ki blasa khtajur hak jingsha bam hakawa amni hak sinong dangar dop bat lalpani ulai thu bo unsubut din yakani sabat menteri sarkar bope yakatnat water resources khnang bakani kam kan state bat kipai baru kin omshong hak jings il masiam khamtam lele hakapor slap ni yo tu slap buba ne palat steo hakaba ngila yo ya ke jing julor ka jing tua ya ki lom jing don de ki jing jai ba susi ba khlat ki brio ba tap khando ya ke yeng ha ka tu ka ju ko por kani ka wa umngi ka ba toit nang ne na balat bat kum jo ka ba ya lung ba kini ki snong lalpani bat dangar dop te ngidang yo ya kini ki memorandum dan kini ki jing petip naka kini ba artili kisnong ba kani ka wa umngi kala bam ya ka khando hakini kisnong bat kala rat ya ki yeng ya ki sem sneang ya ki painkhana bat kumju kala rat de ya ka surok
kabashna da BSF but ya ka sentry post jong ki BSF hang te pol alpani te ngalabu ya kani kasi mentasi banwan ban jungok hidalade banwan pej bat ngawan nelam artat ya ki officers senior officers jong ka water resources department te ngilai wan bat ngilai jurip ya ka jaka bat ngisem shisha kini giyeng baro kisong sir bat kisong hatmir ba lada shisha ka don sasisien ka jing wan hap jong uslap ka bajur kata kamot kani ka wa ungi kan bam wat ingini ki yeng ki badon harut wa hadangar dop halal pani te nakaliang ke department ki layoi bat ngile shong kerpang ngile discuss mantan te nakaliang ke department ki ong bakin penkre no ya ki estimates kadang ki penkre ki estimates somat nadu ka si baar ka banwan ki officers kinwan ban jurip biang ban tho ban wo bat kum ka emergency work ngasong thu ba ki kin take up no ya kane ka jing tray but kin persyang ban ai ka protection lengba ki siej lan ki deng kanang ba kane ka khando kan ne bat kamde bakan tuasyo te ngisu thu ba kini ki protection ki baki khot ki haka technical term jong ki kwa bakin sina hak ta rukom ba kani ka wat lada ka dung biang sa sisien kamot ka khando kanum tua bat nginget ba kani ka protection wall kan ne da kumnom no licenem sausnem kat haite ipor ngala kerpat ru ya ka water source department ba kan coordinate rengkat-rengkat bat ka Brahmaputra board bat ka Brahmaputra board kade ban wanra ya kata ka master plan ka ba onlong permanent ya ka rukom ban yada ha ka jing tua lan ka jing bam jong ka ya ka ni ka khando ha kini ki artili hisno dang shen dang habo ubnai jun hapo sitayo ha utu uslap kane ka wa umngi kalabam lais pa meter shani shakhando shakishno te kata kalong ke bama hadu kata balada shisha une biang uslap undawan sa sisen dan ne sitayo kamu salais pa meter te lapoi la ralut ki yeng jong ne kasnong dangar dok kumjo jong kalal pani te namar kata kadao ngong ki officers ba immediately ki de ban pentrain o ene ka kam ba kadon ka danger kadon ka jingma ya ka snong dangar dop ba di kalal pani te kilai menjur ki ong ba kinle kat bala ba kata kadau ki ong ba wat ladang impat yo e ka sanction ro nginang ya sakmat e ka jing tray bat ngomat nakaliang SE ila ong ba ki officers kin sawan ka tayo banwan Monday na Tuesday kin sai sedang bakin ni pentray no ngala rai bangan leit bani kendu yo minister jong water resources la sisngi la sai ke safety anda ngalai kendu ya iba brolong se ngala ra artat ya ka memorandum baki ai na kasno ban ngalai ban ya kren badi minister te ka shong ha jing start jong i minister ba ka department hakanu rukom ki kinwara ya ka central fund dai ngala ong lupa ba i don kam ban involve ya ka Brahmaputra board ba kan pentray ya ni ka jing tray ngi soto ba ka water resources department ka de ka department ka bakit khia ki kam ka badai kham tam e akani ka thain balat thain ka ya emtak ni ka wa ungi ngilai hi mencem stem ru o minister dalade hi ulawan banjongo ban jurip rengkat baki officers rengkat bat nga bat gumjo bat ki officers jong ka Brahmaputra bat Central Water Commission de ngakmi ba bat nga kermen ba i minister insim kia namar ngala dep kren i menen da telefon tilong to dang ya sakmat dang yalam ki officers dang pej ngin saya shong biang bat phi ngin se penbej de mentaro ngila yo so na ka sundur jong hini ki officers ki bidon bangi ba ka kam kan sedang no ha kan ni tayo ka banwan de ni kermen ba ka water source department kan cooperate bat kan ai ka jing yada ya kini ki shnong bro artili immediately